Kabor Kapatisi TV. Kabul, Kamashin Kabalas Nakarpang Kabakhamskem, Kamstet, Kamklan, Batbaduna Bam Umpnia. Kasnong nong ramai kabalayo ban khur hadu lightly award kum kasnong kabakhut kuntup yak NGP award na Delhi House nam arja khatway hakani ka kanti ka pamenta kalamat penban yak jingsha penjabo kasnong da ka jingwan bread kibriyo yak ki hogis hapo kasnong harur ka surok mairang nong klaw hak baydai ba kini ka jingwan bread pathar kibriyo yak ki hogis kasnong nong ramai kum shibanta ban te lakam ban penne yak ka khut ka suba hapo kasnong kala ujo da ka ijahar sa mairang police station persai ki brio ki balawan ban berat ya kita ki jabo bat nakaliang ki pudet ru ki lawan benjurip ban le ya kebadan kam kajia haka khat sautrik jong mentar tayau haka bagi volunteer jong ka snong ki ya lap ya kini ki jingbret dusman ya kini ki jingbret dusman berat pathar ya kini ki huggies dang ta ki sanitary pads bat ki wegi jabo ki ba lalap ha kini ke jaka bat hadin ba ngilayo jingtip syakabor jong kesnong ngilawan bantek ya kini ke jaka bat ngalap sisa ba kini ki jabo ki ladan hang ni bat kani ka kamdei su ka sin ka baningkong haka bedai bat kadi ki jingwan bread pathar ya ki jabo jaban na ki weipat ki snong lagi weipat ki jaka kala jia ki snam ki ladap wat haka haki wa ru ki labun ki bawan bread ya ki bilor dawai ki jabo ki ban ki yang ki sem ti nang ta haka benai hauniu benai Julai mentau snam hiru dangwan bread wei masi kertong ubalayap hang ni ha rum kendiat hi haka ba ka snong lahap ban penkhut ya kata bat kani gede ka sin ka bangim la su ban klam da pen pau syaka perthai ban ong ba kani ka rukom le riu klau jong kini ki brio ki bam lesi ki bam perkhat ya ka khut ka suba jong ka mariang tingi don ban ong ba ngi hab ban le ya kani ka kam ti ya kani ka kam hadin jong ka jing yo jing tip jong ka snong ila pha ru ka FIR syaka police station mairang bat nakaliang jong kiru kila le ya kabadai ban le bat ka ega bang ngadan ban penpau leng bajong ni ka poru golong bah kan ni ka jaka habang la pej bahaya ki song plastik ni yoi ya ka we ka label jong ka plastik online package hakaba la pau kerteng hang tu ya i kong piba kharlukhi bat ka address ka dei na po Melim Guest House ti ngimong bang ikeno ya i Henry ai ba ki bor ka ain kin le ya ka badan kam ka iga bangi dan banong nakaliang jong ka snong golong ba ngi kwa nang ni sakhmat ba kum gini gi ki ba le pathar khamtam ya ka jabo jaban mo ka jabo ngang suthu hi ba ka dei jong gi khulung hoi wala jong khulung ma kanaru nang ta jong ki riu kenthai kabangim la ban pediang la ngim so tenat bahkan dang jia kum ni haki por gimandang wan bat ka snong hi ka ju pej ngor ya kan ni namar ngi jule ya ka jing penkhut ya ka lenti surok wala ka dei jong ka pelu diru hapo jong pu du sam jong ka snong manla ka por arsin si snem ngi jule ya kata bat kini gi jing bread pathar da ki wei pat ki nongsong snong ka snong ka ngusi ban lap ya ki bakom gini bat lada jia lei bahkan lap tikna ya ki brio ka pamut bahkan hab ban le hi da ka ba khamting kini gede ka khubor ka ba ngi kwa nakaliang jong snong sabaro ki pajba nong song snong jong ka district bat jong ka jela jong hi baro ko we tungin long gi bale khut ban sumaria ka mai mariang kenang ba mangiru ngin ya su khut su subah la ka jong ka jaga song jaga sa ka jong ni
square ya kak tin la jong pin dam kam ya ka bakan kiu kak tin khasi kak tin la jong ai kan roi kan pa balai phi ong gate habangi don la ka jong ka kentin khasi kerdop lani phalor beli lani khang ya ka tu ka phalor ni ju ya ong saka weipan kakten khasi kam ju ong ban ya kiu yau up hinrengi kiu yau thiep tin la jo tu da yakan mau kendit ho lapan mi da ka pati CTV na ka benta ka jing mentoi upat ba